Keingin di banle hakisngi ki bakado to yai up karbangi ya pule ya kani ka lendong jongi ka jingele ka bakrau karbangi ya pen sutho ban ya batai kini ki jing keli ki babon ngi don. Saya ngaku aban pedang sungguh bahaya pi baru kibaya page kini ke program ke jongi ke Sabbath School ke bangi ya pulih ke ketin kasih na kawai ke por pelaya wan ban pet gini ke program bangi ai kublaya pi hang ni menta ban nga gi panelis ngi don ye Gideon ngi don ye Ebenezer bangi don ye Yakmen kin saya rap pen sungguh tholam ya ki jing pen hikai jong kalenong ke baar jongi hakani ka por ngi yakren kadai kapedeng jong kajing e lani kajing kwan shimet tong inya pule kendiat ya ka dekot spelendet to what shapting me namar nga long ringkat bat me what ngoma namar nga long ublay jong me ngan pen shat bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kershan ya me daki kti gamon ka hok jonga ai saya kalen nong ka basau pui ka dekot ka bishpo chwa bingin ya chu kam shakmat akwa ban kerpat Ebenezer ban yalam yangi ke jing duai tongin ya duai ko kpa jong yu bahabneng long ko pukoi ka keteng jong me akan rat ko ble shibon akan rat ikene ka lat ka ba ming la ai hangi bangin wan hajan jong me bat bangin ya pule ya kene ka jing ele ka bakrau akan rat ngidela de ngim don bat ngim la ban siang tho ka tang mamehi akan rat ban la ban pensyai ban pensiang tho yangi bat yakibru kata yak yangi do munsin ba khoi jong me akan rat bat kata ru yakibru ki bapet do munsin ba khoi jong me khnam ba kinyo yak jing shai bat yak jing long ko jong me kateng jong jisu ngadwa ini baro amen aku boleh shibon Ebenezer aku aban yalam ya pi syakapor bau dang im jisu kini ka sela perthai to ya yat lenti lambat nga ban ngin yat sakani kapor ka bau jisu dang dan kini ka perthai sumudur ba pidei we na kinong syara jengri ba pi ablang ha ulum olip ba pidang pet sa Jerusalem hakta kapor pi asngoy ka we ka sur markum tahi pi sngo tho ba kata ka sur kadi ka sur jong jisu badu ongum ni shisha nga ong happy an no hangni umau halor umau uba ya uban ampen hap no ladang akwa ben batai ketin lajong lada pishna yeng le dan ka kenro e jisu ong num dan we umau ban yeng halor we umau bar okin hap lot ukren chapang ka Jerusalem hangta ka por phila ban modor balai bu jisu ong gumta chapang ka Jerusalem dei ka Jerusalem ka de ka nong ba ka ba lakar pang ka ba lakar khu dei jisu ong gumta kala ban pen klumar ki nong sen yaki senran jong u bar kumju ya phiru kumju habor ba phidan hakata ka jaka ti ka ei shisha ka jingmut jong kini ki kentin jong jisu e yu jisu mut la ba ong ikini ni i ladang i pai history how haki edi nyopo bangi shamba ka Jerusalem ka sha penjulor haki nong Roman haki nong Rom ki sipai Rom ban ngi hakta ka por ba dan we ma ru ba shong halor we kidi kita ki kentin jong jisu bi ong te kelong shisha ka por ka ba sherkai ka ba ki bria khatu ka por ki mat khamta me ki bri ki ba shong basa hari Jerusalem ka nong ba Jerusalem kani ka jing penjat ka Jerusalem kadai ka we na ki bot ni ki jing penya jong usetan ban penduk jeng kermen ban penyap ya ka jing syadrhem jeng ki Kristan ya ka jenget jengi haublai bat kumjuru haki por bakut kat bangi dang em kani kesela perthai kumju setan unwan rak bon niki bot ki rukam ban pen jat ban pen thut ban pen wet ki bre ki Kristan ki banget haublai tinginnya pulih kani ka lenong jengi kat bangi pai terteri ki sngi benengkong baar bat ki babot terter ngin i ki jing penikai ki bangila ban sngu tho khnang bangila ban pen kre ro ila de kat bangi em ki por ki bakhaddo
tingin ya pai ning kong syaka sngi ka baning kong uka subjek ni ka topik kadai unong penim ubala pad do not shwa bangin ya syaka ni ngakwa ban shu ya thu ep ba watla ngi don kita kisngi ki bakhado ki bo setan on wan ban pen chitom ban pen julor ban pen ma di ki ba jenjar ka jingim jongi hende jisu yai don kan ban ngi blai don kan ngi ban don kan kita ki jing ma ki ba shirkai ki bangim la ban sung tho menta kata ka di ka jing kermen ki bangi de ban don tingnya pulih ha kani ka sngi ka ban ning kong kani ka sngi ning kong ka bible ke tho engi la dangi pa shi yo anes ka lenong ka ban ning kong ka khat we ka ong ulawan kabakren yo jisu ulawan shaki aka laki jong bat kita kibadai laki jong kim shimlap diang ya u ka bible ka angkumno uwan shalaki jong hende kita kibadai ki jong u hi kim shimlap diang ya u kanu kalong ka bas ngosi mdai u jisu uwan shakni ka perthai ban shim ki bre ki bala jong hende maki hi kim pediang yo jisu kalong shaki aka ka bas ngosi ban de napta ka ni ru ngi ba u jisu pat donut ka topik ni ka ong undang penim ubala pat donut aka ladangi puleter tari ka bible ka waina ki theme le ki mat pedang ki bangi i ka de jing it ublei u jisu it angi hado kata ba uwan yap nak benta jongi manla ka por u jisu yai khot ingi ban pai shu ban pan ma bila ki pop yaki ringkang jongi ban yat bet ndai bon sien ngi rukum jo be ki bri ki baula jir ru ngi yai pet no blai no jisu ma te ngakwa be yi yakamen sngobha ban yarap pule lem kini ki dikhat ka bible sngobha pai shiki bible jong phila da phia dan sngobha pai Matthias kalendong ka ba ar phulai dikhat ka ba lai phnyo bat lai phu phra Matthias kalendong ka ba ar phulai khat ka ba lai phnyo bat ka ba lai phu phra Matthias arpulai kan khot ka balai punyo balai pupra ka boong Jerusalem pha ka ba penyap no ya kinang thu lupa bar ka balan thamau ya kita ki ba pha ki bala pha ha pha kano sin bangala kwa ban kedup ya ki khun jong pha kum kas yar bak dup ya ki khun jong ka ha po ki thap nyang jong ka phite phimon hakmi ya ka ying jong phi la ino ha phi ka ying ja to tang man chu pen lengkot pen sung thoi kan ni man ka por jisu ang Jerusalem ngayai wan handai phai ki nong thol pa pen yap ki ya ka jing khot jong blai ki yai be shi be kim kwa e kata mo kalong ka bas ngosi te ngi i ba u blai por u pat do no pen i ba ulai yai persang ban wan lam yaki shaka jinget jong u handai wat kata ki yai beteng ban nomwan kata ka jing shisha te ngi hang ni ka nong jong i tho ba anda ki ublei ulai aipo ri kini nong Jerusalem bakin ye pha chublei ndai kin shimla phai tan de kata ka daw ladangi pech ka history ngi shemba ka Jerusalem ka sha pen pra ki sipai Rome kamtam hu captain Titus wan ulawan yalami ki sipai jong uban wan pen pra no ekani ka nong ba bar hang ta ka por baro ki kin thai ki shinrang baro ki kinlong ki la sha pen yap lot ka jing kli ka bawan hang ni ha to blei chim dan lang bat ki hang ni ka por ublei dan man kat lang bat ki ulai ai khot ki man ka por wan hande ki yai beteng ban num pediang ya kata ka khubor jong blei de kata ka por bo blei ula weng no kata ka jing yada jong u ban yada ya borok ni ki pat but ladangi pai how Matthias lenong ka ba arpusau khot ka ba khatsan arphong in chupet ni khindiat hang ni i ke ka jingkali ka ba bo ni ka jing batha jong jisu ye ki breo jong u ban pen em no kata ka jing penjot ladangi pai ka bible ka lenong ka ba arpusau i ba u blei u ong ye ki anda ki lawan kita ki sipai pide man mi no na kata ka nong ba mo ladangi ngan chupen lengkot kan ni lada pilai i kita ki jingwan ki sipai lani ki ladangi pulih ka kitab ka jingele bakrang i hang to baka tho hakapor baki wan ki sipai ublei u ai por ki baki break in yo mi no baki num yo mat ki jinjar kumjoru aka jing em jongi ka bakhaddo ladangi em ki nisi bakhaddo ublei u ai por ngi u kai khot shei khot ngi bangin mi no nakata ka jing em jong ka perthai ban pai sha u da bon sien ngi
kibri ngi yai beteng ki jing im jong kapop ne na kata kada ba pon sin ka jing ya da jong blei ka mi non angi te ka jing pin hi kai jong ngi hang ne ka long ba la dau blei wi ai khot e pimenta phai sha u khnang ba un yai don kat lang bat phi ba kita ki jing jinjar ki ban sawan ki singi ba khado u blei dang yai don kat lang bat ngi ba un yai ya lam ngi ne kita ki jing e ki ba kin sawan tingin ya shu shakmat ki dang bon ki ki ba ngi la ban yo jing hi kai tingin aku aben keli na ya kemen sebab ya tho ek jing sum tho jong pi ya ka singi ka ba ar ek jing hi kai ki bangi la ban yo na kini da kani ka singi ba ar ka topik ka jonga ka de la pene pensa kerpang ya ki Kristian ka de ka singi ka ba ar de ngin ya pai ban kli ka jing kli kamut ayu Kristian ne ke kita ke Kristian ke de ki nangbut ki jong Yesus amdai ke de kita ki nangbut ki jong Yesus de ngi ba ublei udon kerpang ki bru ki jong u Kristen ki balong ki nang bur ki jong u bagi ki bru ki jong u tingi pe ha ka testament ka barim ka jing thu khana ka jong Shadrach Meshach ben ka ki parlok jong u Daniel nyu i ki la sha ring marau sha Babylon tingi i ki la sha pen stom ya ki ba ki manedem ta blai thau jong u Nebuchadnezzar la sha thang la sha bread ki ha ka ding ding i bo blai don kat bar ki ki klem siam la sa bam bat kata kading dei kilayat leng ba kata kata yarding but ublai la plai im yaki tingi i pat ha ka testament ka batmai ru ha ki kam ki apostol ki jiu ki ale ban peniap yaki Kristian ki ale ban penduk jaj yaki dei kata ka jingle kata kanang le jingle jongki ban penduk i Kristian kim la ban penduk ngi i akpor bakilan thamau ya Stefan kinang mut ba kin penduk jaj no ita ki Kristian rei leng ba ka jinglan thamau ku jong ki ya u ka khobor ki Kristian ki priang hadu shaki gentle ki nong Samaria ro kumju tiung i ha apor ba ki ba une us im kestos kelas u orang ba sipai ban umar ban benjat ka Jerusalem rei khobor ba ki mut ban lei kimla nomor kadan nomor ublei ya dai ka Jerusalem te kimla ban thambor ya ki ne ki lelej phai din no tiung i katla ka diai usutan u yele ban penjot ya ki kun ke jong ublei ya ki bru ke jong ublei ngi u hak ki profesi ka 6000 arspa andre pusngi ngi ba ya kata ka bru ublei ula bu no syari klau nomor usutan umur ban penduk jaj ya ki bru ke jong andre ublei ula yada di ngia pe wat hakine kisngi kibanwan ki jongi shibun ki jinge kasandelo kan sawan shibun ki jinge hakaje mujungi ki mantang sawan chine shekmat ki jungi ndrei kade yangi kumno bangin tip ba namar ngi ki kun ki jumlai bangin tip ba ublai undon angkat barngi kumbangi plan nak dikot kan mau asia sapway ba ngindai ba shifting namar ublai undon angkat barngi unelam yangi un care undah yangi kumjuro nak sam sap ndreu nang kabway bong ublai udai u jakari jongi te ngimdai ban kuslai lane ngimdai ban du jingkermen ha kisngi ki ban sawan jongi ro ba shibun ki jinge kin sawan thombo dengi ndai ngindai ban shania ublai but ngindai ban don angkat lang bar u mau ka ban plenang ne ka baong leng non long le no e ka jing persya jong sultan bon punjot ka balang jong u Chris da ka jing le jubor ka jing le bakrau ha ka ba ki senran jong u Jisu kila itino yala ka jing im jong ki ka klem kut no ha kine ki jing ra khobor bayaine ki yap no ha ka jing le da ka jing sha yap jong ki la job kinong tre jong ublei kila sha pan yap ndai kam jong u kana ya sha prang tang katai to kublai shibon e ya kamen ni ka to jing batai jong pi ngi don kam ki Kristan ban yai ne ka jing e jong ni kanang bai kisngi ba khadu kumai la batai jaka bakan yap kabalang ka yai sa priang te ka dan kam e yangi ban long ki bre ki ba klan ka jing e nga kwa ban ya shu kham shakmat kwa ban kedi nei gideon ki jing kai ngi la ban yo na ka sngi ka balai sngum ha ya rap pen sngum thot le mi ki nong pet jongi ro kumjo Hakasing ke balai kemat kadai yaine hapadeng ke jingsha apen shitom ben manu kita kibriu ki basha apen shitom ben ngala ban keli but kibriu ki basha apen shitom ben ladangin pulih ha ka kodnong ke jongi ni ki senran ki jong Jisu ki sha apen shitom ben but ka kadau baki sha apen shitom ben kadai na kadau baki yalap ya ka gospel Jisu ong yaki
Marcus kalnong kebakat Rio kedkot kebakat san lada pin pule wong iki tulet sya ka perthai baro bat to yalap ya ka gospel haki benrio baro dei na kani ka daw ba ki sya ki senran ki jong Jisu ki sya pen shi tom ben bat ngio i ba hadian ba ki senran ki jong Jisu ki yalap ya ka gospel ka baningkong jong ka jingsha pen shi tom ben ki jong ki kadai ba ki sya berngem haki rang ba lingdo ki sya berngem haki sadusi te kumta ngila banyo iya ka hakikam ke apostol kan long ke ba sao ke khot ke ba khat nyo hang tu pnyo iba henrei bahkan om priang shu hap deng ki pat ba tu ngin berngam yaki banadu menta kin om kren shu hanoru kane ka kerteng pyo i ba hakane ka por u Petros bat u Yohanes ki yalap ya ka kerteng jong u Jisu kumta ki ne ki sadusi bat ki rang ba lingdo habak yo iba bon ki brio la ong ba san hajar ngut ki brio ki pediang ya ujisu te kumta ki berngam ya ki ngimtip haka rukom ke bakumno ke jing berngam ke jongki bat henrei u Petros uong u ai ke jubab ya ki uong kumno uong bangim la ban set ya ke ke bangi ngila yo i bat ya ke ke bangi ngila yo snow u yai yalap ya ka kerteng ke jong ujisu bat lada pin pule haka kam ke apostol kalnong ke basan ke khot bakhat sao pinyo iba laong te ya kita ki banget lanang penyaso khambun ha utrai ki paj ba shenrang bat kenthe lapalat san hajar ngut ba ong khambun ila banyo i kawai pat kajing pinshi tomben kadai kajing sha set bindi hangni kadai kajing sha set bindi jong u Petrus ki kam ki apostol kan long ke basan kat khot ke ba khat nyau bat khat pra hang tu phila pni i dei na ka daw ka jing yalap ka jong ki hi ka gospel u Petrus bat u Yohanes ki sha set bindi te haki babun rukom ki senran ki jong Jisu ki sha pensi tomben haka lenong ka ba pra kat khot ka baningkong yo iba upol ru upensi tomben lang saya ki nong buat ki jong u Petrus bat u Yohanes om tang ya ki senran ki jong Jisu bat ngyo i ru ba kim tieng wat ya ka ban penyap ya ki senran ki jong Jisu ya u Stefan lasha penyap ya u Jacob lasha penyap dei tang na ka daw ba ki yalap ya ka gospel ka jong Jisu but ke ke balong ba ya ki brio ki ba sngap ya ka khubor jong u Petrus jong u Stefan jong ki senran ki jong Jisu ya ka bakin kala ka om dei tang na ka daw ba ki yo sngo ya ka khubor nrei ki yo i ya ka rukom em ka jing em ka jong ki senran ki jong Jisu kalong shisha ka ba itnat ki em da kalenti ka ba bet ki em da kalenti ka ba dap da ka jing i bat ka jing isnei te kumta ka ke ba ngakwa ban ong yangi hatu ngi em kum ka jing em ka ba ki senran ka jong Jisu ki senran ki jong Jisu ki em bat kawai pat ka jing kali ka ba ngakwa ban ong ba hatu ka jinget ka jong ngila ban sha kum ba sha ki senran ki jong Jisu ladangi don ya ka jinget ka ba tlat ladangi don ya ka jing em ka ba ngi sngo ba kalong ka jing em ka ba om don so ne ka ta ka jinget ke batlot palat duai ba ublei ula ban ai bor ya phi ong nga don ringkat bat phi ngan pentingan ya phi kumba u ong hau ai saya duai ba ublei un ai bor ya phi ban om tieng ban ong kum Petrus bangamla ban set hendrei bangan yalap ya ka gospel ka jong ublei ku blei shibone Gideon katu ka jing batai pensai jeki oh ni aiban si aiban ka jinget dei kajinget sangi dan kam kajinget ke basyet derhem kini kisngi ki bakan duk ko blai shibon ting an ya chok kham sakmat inyai dang yai puli shu ki ke basau teng kwa ban kli Ebenezer sku ha batai ke jing sku tho jong pi kan ni kalen nong jong singi basau hagasi ga basau kamat kedai ka basumar lem ya ki im lang bat kasa lang kumba igidian ila adap batai menta kumno ba kini ki bru ki jong blai ne kini ki apostol ki jong ublai kila penprang ya gospel but kimla shu ban set ya ka ba kila mat but ya ka ba kila yo i lengba ukenrat jong ki utau de Jesus Christ kam kut tang hagata hagani ka si ka basau ka ong ba kini ki bru
kim kim kut tang ha ka jing pen phang ye gospel han rei ki sumaru bat ki rap ru ya ki imlang ka sa lang ka balang ka banengkong kamroi tang namar bagi dekhot balang ki lap ya ka gospel han rei ki im kat kum ka gospel kim tang shu ya lap han rei ki imru kat kum ka gospel ki im kat kum ka jing ya lap ka jongki kata ka ba kon santam ha ka jing im ka jongki namar ba ki kam jongki ki kam riu ban ya ka ki ktem ki jongki but kata hi kadai ka wei ka ba ki bon ki bru ki yo i ha ka jing im ka jongki but bon ki ba ngai ya uji su mata ka kam ka ba ki la ha ka im lang ka sa lang ki riu ngai ki la im kat kum kanong muna ka jing sakri jong ukris ubala let barok saudong Galilaya da ka ba hikai ha ki synagogue yalap ya ka gospel jong ka hima bat penkhia ya barok ki jat jingpang jing stam ha pedang ki bru barok ngi la ban yo i ya gane ha Matthias saugol nong khat ba ar pholai kumno ba kini ki senran ki la ban im lane ban penphriang ya gospel ni ban ya rap ya ki imlang ka sa lang namar ba ki learn lani ki bot ya uji sukris kan ma ba por ba uji sukris udan hangani ka perthai ngi hau Matthias sau kelnong ka arho like kumno ga hang to ba uji su ula ya lap bat ula penkhia ya ki bru ki bot ya kanuk sa jong uji sukris nagata ka daw ki la ban shiki bru ki la ban terwa shiki bru namar ba ki la experience but kim la shu ban set ya ga ai ka ba ki la ki ya ga jing snang ka ba ki la yo na kun ra jongki but kumno ba ngintip ba kini ki senran ki long shisha kita ki bru ki ba ya rap haga imlang sa lang to ngin pulei ki kam kalonong ka ba ar ka khot ka ba sa hado ka ba sa phoneu kumno kan ka ong hang to ngan bantang we ka khot ka ong hang ne ka khot ka ba sa sen ka ong hang ne but kila ya day no yala ki bri yala ki yeng but yala ki mar but kila ya sam ya ki habaro kat ki ba don kam nya isha hang ne ba kine ki bru kila IT lut balai ki la ban IT lut namar ba ki ya uji su kumno ba ula but haba ki IT lut wat mut ba ki ne ki bru ki dai ki baru spa don na pedang jong ki baru spa don si bon na ki dai ki baru spa balai pat ba ki balai pat ba ki la ba ki don ya kata men sen ban de no ya kita ki jing don jing em jong ki ka ai ka ba pen long ya ki pipet ba kini ki priu ki bon ki jing handai haba ki don pat yu jisu kini ki jing jong ki kila ja lut kala ban long lu ka jing im jongi ladangi don ya ujisu ngim pet shu kita ki jing jongi ka jing don jongi ya ujisu kan pendong ngi bangin pet ki jing jongi we bat ngi ngan don kata ka sen hangi ba kumno ba ngin la ban yarap kita ki priu wala ngi ila dingi doni kata jing nangani ka dekhot ngila ba yung iba kini ki briu ki IT lut shisha but ki bot shisha ki den kejat ki jong jisu but ngiau iba nagadaw jong jing le ki jong ki shibon ki briu kila bot yu jisu ki kam jong ki kila shai kedar ki kam jong kila pen priang shabaro ki briu but shibon ki briu kila IT ye ki jing im jong ki chau jisu but mkutang hagata hakikam lai kan nong dekat ke bandriu hadok kendai hang tung yo iba kumno u Petros ula pen chat lani ula pen ya yo tu briu batko haga kerteng jong ujisu but ke ai ke bakut onda u Petros ula pen khia yo tu briu ke ai ke bakut lada pipai ai haga dekat ke bakandai ka ong kumne but upait ba bara ula yo iya uba uyai but ba u ya ro ya ublai but kani kala penlengok iki are kumno utai ubriu ubala ubatko kumno ula ban yai kani ka penlong iki briu ba bakin lengok but bakin bot ya bakin pet iki kam ke jong Petros but onda ki pet iki kam jong Petros ki syam no ya ujisu ta ngiru ka ai ka bangakwa ban ong hakane ka step ka long ba ai bangin bot ya ka denjak jong jisu ba ngin long kita ki briu ki ba sumar lem ya ki imlang ka sa lang nang ba ka jing sumar lem jong ya ka imlang ka sa lang ngin la ban kring si bon ki men sem she ujisu ki bam ju tip
sipang jong ujisu but segawe ngaru ban ngala ngakwa ban ong ba ai ba kajing im kujongi yo let's say kan dai tang kan ni kajing im jongi ba kibru kin pet kum ke bible ke bangi iman ke sengi bon kibru kim ju pet kim yo por ban pet ke bible re haba ki pet kajing im kujongi ai ba kin yo yang ikum kita ke bible ke ba ujisu im hapok jongi but kin bot no yo tang katahi kubleshibon Kubleshibon Ebenezer dan kam shu banongi ai nama pihak pen batai syah kedar ya katuka jing sengutho katuka sengi tinya ya shu menta kam syakmat ya ka sengi ke basan kerpat gideon ban yarap pen sengutho kendiat ke jing hikai bangila banyo nak sengi ke basan hak sengi ke basan kamat kedai ke jingyo pateng jong ke jing iet ka jing iet hi ladapin pule haki ningkong yo ones kal nong ka basau ka khat ka bah nyo ka ong ba ko heb ba iet tungin ye iet paralog hi na ba ka jing iet kalong na ublei te uwei po uwei baro uba iet lakha ya u na ublei bat u itho ya ublei ka jing iet hi kawan na ublei bat ngitip hadu kat no ublei iet yangi lada ublei u klem pin i ya ka jing iet ka jong u yangi ngimla ban so tho hadu kat no ka jing kordor ka jing iet te kumta ladangin pule hakini kit khat yo ones kal nong ka ba khat lai ka khat ka ba lai phusan ka ong dakane kin yo te baro ba phi long ki sunran jonga lada phidon ka jingye it paralok hi ha u ningkong yo ones kal nong ka ba saw ka khat ka ba arpwe ka ong te ya kane ka hukum ngiyo na u bajar uba it ya ublei uda it ya la upara banget ru Phi ba ka jing it pateng kadai kaba ublei ula ai hangi bat ngi ngin it pat ya ki para marjan ki jongi hakane ka kot sabat school ka jongi kadan ka jing ya thu khana ba hak ki spas na menshwa hashwa jong ukris la ja ka khlam bat hakane ka khlam ba ong ba ki kristan ki let ya ka ban yarap ya ki brio ki ba sham jinjar ki let ya ka ban yarap ya ki brio ya ki bala janyap kim shap tieng ya ka ban it ya la de ya ka ba kim tieng wat ya la de ya ka ba ka khlam kan ngat hakiru bat don na pedeng jong kiru ki ba yo ya ka khlam don na pedeng jong kiru ki ba yap no de tang na ka daw ba ki yarap ya ki para marjan ki jongki te kumta ka jing it hi ningkong ka ngidei ban snotho bakam dei nangi hi nrei ka sedang na ublei but ngila ban yo i ba ladangin pule ha ka ningkong yo ones kal nong ko balai ko ong ko hep ko khon hep what I ngin ya it tang da ka ktien hi lemne da uthliet henrei ha ka jingle bat ha ka jing shisha te kumta ka e ka badon kam ya nga bat ya phi ba ka jing it om dei tang da ka ktien om dei tang da uthliet henrei ka kam ka jongi ka bangi ngi pin i shakiwe ka pin i ka jing it ka ba u Jesus Christ u bo ka nuksa nam ta jonga bat jong phi Kublesh bone kita jing batai sha jong phi ngila jan poish ka por ka bakut bat ngakwa ban kerpat ye yakmen bas ngba puli penkut si khot naka jingele bakrao bat ngakwa ban kerpat ye ban pulis ngba tan pule kumno ba uta uba hok bat uba isen a bat uta uba don kabor bakrao tam ula ban sha yakine ki jing bom hok bat ki jing ban ben kane kade ka jing kli hakaba ngim don menta ublei ula ai hangi yakizaki ki babiang chapang ka jing it ka jong u bangim dei ban artaten ya ka jing bha jong u namar bangim la hiru bat snuthu ya ka jing mayan ka jing trikam jong u to Kublesh bon kali ka ba pedeng pamat pedeng hang ni kadai yakini ki jing puli jong ibaro kadai ka jing it lani ka jing khwan shimet kai ka jing jet jong phi menta ka singi phi kwa ka jing it ban syakri ki pat lang pat ba ani ka jing khwan shimet ban pendap tangila de kata ka de ka topik jongi te kata ka de ka pedeng jo ka jing ele ka ba ba te ngakwa ba pinju ba ki jing dwai jong phi yai dwai kana mu bleu la ban ai ta ka bor ka jing jong u kana mi la ban yue ka bangi pen kre na ka benta ka perthai ka ban sawan to blend ka khuengi ngakwa man kerpat di gideon ban pendwai de ka jing ban penkut de ka jing dwai Kublesh pun try jing don kat lang jong me lembat ngi tat adu kene ko por ko pamenta ya ke bengla try ban so tho
ya ka ktien jong me barangin la atrai ben ya sam na benda ki paralok ki parajor ki ba ngap ya ka ne ka khubor atrai ngdwai he ne por ba me men yai isne yangi men ai try ngi ka jingnang jing start ni nang la ban so thu ya ka jing crowd ko jong me but I try men nang la ban yai jan shame ngdwai try ba men don kat lang bat ngi iwe pwe kat mai dang yai beteng ya kini ka program ko jongi ngits kamba me try men kurkhu ya ki ba ngap bat ki ba sha score ya kini ka jing ya sam ko jongi teng jong jisu no pnem ngi twai amen Amen.